play a pi baro nga yang hang me na ka health department ban ai chi ka ya pi chapang kum no ba pen kat pai ki ti jong pi nam ba na da ya pi na ki knyang jing pang kham tam e na ni knyang jing pang covid 19 te ha ka no ko puang dam kam ban sai pai ki ti jong ni banin ko hadien ba jar ho sindria ne ba ser ek mo ba an shwa ba ngin kita ya ka dor khmat jong ni balai hadien bingila wan na yaw na hat ne na kino ki jaka basal hadien bangi kita ikityar hayeng ne habar kum ki jingkhang gieng ATM pain khana bat ki wei basan hadien bangi kita ikimrat ne ki jingri ban riu shwaban shed bat shwaban ba bahin yaw habangi wan na jinglai bar ne na pankhana bakra ha shwa bar hadien bangi sumar ya u ne ka nokpa te hakane ka por ngan pen hi pi kumno ba pen sai bhai kikti na ma bon sien ha bangi sai kikti ke don ki jaka ki bangi kumklet ban sai bhai ki te ki e kita ki jaka ki bangi chuklet ban sai bhai kata ka long ha ki ne ki shimpra ha kan khap chu ki shimpra akti Kakti keme kine ki kmot jong ka shimpriakti kine ki bang ni bon sien ni chukle ban sai te nar ta kadaw nga kwa ban pen I happy kunno bangin sai bhai ki kti jomi hakane ka por te nen kong nen sha e ngin hap ban pendai bhashwa ya ki kti jomi enda ni da pendai bhai ki kti jomi ngin shem ye pasabon ha ki kti jomi bangin kelan bhai ki hado bakan da sho sabon ha bakti kamon bakti kadia enda ni radat sat radat basta hada sabon ngin sa sai bhai kti jomni ham tame ni ki slakti banin ko e enda ni ra sai bhai ki slakti nanta ngin ya sa shadien jom ka slak jom kakti hadien bang radat sai ka dien jo kakti bro alyang ngin sa petang khap lam ni ki shimpriakti ha baro art ni ki kti ban ngin sai bha yak tu ki tang khap ki bang ni bon sien ni jukle enda la dab nang ta ngin sai sai ka kti kme baro alyang ki kti kme enda la dab sai khoi bha yak ni ki kti kme ngin sa sai ni ki kti shimpriakti baro alyang da ka bapso yak ni ki shimpriakti kad mon haka kadyang bat ka kadyang haka kamon endang la dar sai bhai kini ki shimpriakti yen sa sai bharu ya kini ki khmut jom ki shimpriakti baro alyang ta ka khmut ka kti kadyang bat ka kti kamon endang la dar ban sai yen sa sai ki rendang kti endang la dar sai bhai ki rendang kti jom ka kamon yen sa sai ki rendang kti jom kadyang enda la dak sa bhai ka rendang kti ngin sa player bha da ka enda ni la player bha da ka baro at ni kti hado bakal rendang sho ka sabon adien kata ngin sa nya ti jomi da ka towel ne na ka jan ka bukut ka bangidon hagien enda ngila da nyat ha sabu ba insa pendan kam ki ti jomi ha nu ki ta ki bangi kwa pendan kam te nganget scam papila snau thu ek ka bang batai ba na kermet scam lu ba pin yai bu eka kenapa pinjok kemet ke pat ke bakot ke bakia blai shibon